kum kani ka benta bangin yo bania she benta lang baro kum gikun ka bri unyo trap te kani ka por ka benta mas ban ai khuble ya phi ki George ni ki nong bishar ki badon buram wapin sa bishar ya ni baro ki bala deb bania she benta but ngaso kumen shibun ba iba pi asling do ila yo ya kaban ai ya kani ka subject bangila bania shim bentalang te ho ngadu bang i ya kani ka subject ngala su kumen shibun bat ngala su yo man simro bania share lem hapring jong phi kum ki khun khasi ki khun kristan khamtam ki batep ya ublay nong bu nong thau te ha kani ka por ba mentang apan nga Krisyan ya kani ka baong la ka ba khakun shibun namar ka ba khakun shibun ka pen kumbau play lo ong na du menshua hau noa ba un penroy ya ka jaj benreu ba di usam bai jong hadu kini kisi bam tangi la roy kat ni la bet ni la biang ha ka jingdon breu hendrei kat ba ublei hi udang ai hangi ya ki khun ni dei ban kha bet shibun ki khun namar ublei uklam phawan thali uklam phawan klam ka bam ka di ka kop ka sem ki khun ha kani ka parthei hendrei ladang yo khun iwei ni biang hi uwei ladang yo ar ni biang hi ar bar ladang yo shibun ki khun ro inam yap thangan namar ublei la thau ya ni ya kini ki kiti ya kikidat bangin la ban trei ban kata bat ai ru hangi ya kamet ka bakot ka bakhia bangin la ban pendap ya ki ga sem kum ki kimi ki pa ti hak na pora ba mentam ko mangal ong menne banga kersyam ya ka jingkha khun bun kumbangan shu thu no ya la deba ngadon khun tang uwei khun senrang bat mentau la dap khat lai post nem te maju por khat maroi ba ala da ubleun ai shibon yang aki khun kani ka jaka kaputa kani baro ka ba imei it il ai benta ha imei ai benta hangi ki khun kan thei bangi ngin yo ban ai benta ha la ki jong ki khun ki jongi la ki dei shin rang de kan thei ru kat ka bangi ni bet ban ai benta hendrai ngapat ngasusi ngas ngodiaw maroi namar ba ngakmi lenti ba ladangan yo obreu ngan yo shibun ki khun bangan yo ban pandap nya kani ka jaka ka ba imei kila ai banta hangi hendrai man hadu mentaro la daki paus nem la jan la bun snem hi ba inang don tang wei khun senrang bat ngaju khmi lenti ro bat ngaju perkhat ro ngaju kuslai ro mala syai dangi la temen la khat no na kan ka perthei manuken ban pet ban sumare i bapli morwei imdan kan men imdan para bat ha ka bayar dei bat ka jing lek lok ro ngim tip ngim la ayu i ha kanu ka benta ha kanu ka chat ka ba ula ban lek bat ngasu thu hi ba ka yinga sem ga jonga kan saddu omdan nong shim benta kan mantoy ayu ngindan kini ki jaka kini ki lengkha kini ki ai baro haba ki khun ki tingim dan ublayu ai hangi ya kani ka jaka ya kani ka parthei bangin pendap bangin penroi uklam siu yang i watang sinayaru bangin ndau ai bangin shong ai ha kani ka parthei hendrai mangi pat lada don khun tang laingut ngila pendu no ngila pan hap no ngila pan jalan no namar ba misno kumba ki hap siu ya ka parthei ba ki shong ha ni hap siu ram sho blai ko ma ki shong wai ha ki yin ha ni ka parthei hendrai masuk si bah ban yu i ya kini ki lok ki jor ki jonga ki ba let
lang baki paralok jong ki yo kon ki yo kti hendrai enda kila armet ki sedang man panhap na sedang man komne ban ngop tai la ki kon la jong ngaju perkhat ba kini ro ki hap kadan hi bat kini ki bru ki bala ki bo ong la ka ba ko ka kon kindiat namar nas ngau ba ka kapan sosi ya ublay namar ba ublay ula mang si phongot ki kon bat ula ai haki kemi ki kpaya ka kamai ka ji bakin ka bala ka si ban bit ban biang kom bakila yo ek ban tre ki kam sarkar hendai ha bakila kha khun sawngot sangot ki pendu no ka bomut ba nga haka jing sngo jonga bat haka jing tip jonga hi nga sngo ba kakpo jong gitu ki long kemi ki ba pendu khun kadai ka jing tep ban tep ya laki jong ki khun bat ya kata pinam sngo lingo namar pinsa tip bat pinsa yo sngo shai hakasi ka ba ublay unsa bishar bat unsa pan pau paj ba ai ki pop jonga jong pi hak ta kasni bat ngam ko era de baka kapo baka ni ka kapo jonga kan long ka jing tep nam ta ki khun hendrai ngako baka de kapo ka jonga ka ba ublay ula ai kan long ka per sara bangan sara ya ki jhur haman ki ayom ya ki senteu haman ki ayom makinang mi kinang phu hendrai ngaso si pat namar ba ado mentaro ngadan satang une uwe ukon senrang bat ke aikin kalawe jung u haba udan marwe kalong sengan habang kiyeng kisem ki bon khun habang ayu iya imei ka khun ki khun si bon khat lai ngot khat ar ngot imei ki i ka khun hendrai ki khlat no saw ngot dang don pat dang bon khlat kat saw ngot ro dang bon takadaw habang apet yala ka jong karumpei yeng ka jonga nga i ka kenja bahana do menta ngolong marwei ngasong marwei haba ulok ulet bala sa jengai ngasong marwei hayeng ukon ule school haba ulawan do ngisen la jau kon habang apet na marudan marwei ndre habang ayon jore ki kon yaki kon kristan ki bakashi bon ki kon ni bakas at baka omtang kayeng kasem ndre kari bat kajek bener kasih hijongi kan roy bat kan habak kabon ki kun kin lor ki sipai nong ya daya kari bat kajek bener ko jungi hendrai haba tang iwei kum ni kum nga asno kum ba ki ba ro ki jingdon ki jongi kim long ai walangi dan walangi bit ni biang ro hendrai habang apet pat hakaliang karoi kapar hakikun kiti masuk si bhai la din mar bangam yo ngam long kum ki wei ki babon ki khun ban ngaju sa not ban ngaju benut ro ya kitu ki breu ki bapan hap khun bapan do khun ki bapan jalan khun ngaju ong ro halamar wei ba lada kim ya la basa so bakin kha bat kin wan ayang ngan ringan sumare ki ngan penhe ngan pensan ki kat kabang hala ai ban yo ba ublai hi usumar un kurku hi ya kayin kasem ga jongi handai ki bro ke perkhat pat ya kai ka ba ublai ula athmu ula plan kile kat kumba kis ngobet namar ka jing start ka jongki kapan bet khamat jong ublai bat ka jing khapnap ka jongki kabam do ya la kari te ngamarwei nga persya ya kene ya kine ki ba ong la ka ba ka khun khendiat namar ngatip kawe ba ki ong ba ban la ban besa hendrai ki ba ka khun bon ro ki la hi ban besa namar ublai uklam pha rangkat ki jing kular uklam pha rangkat ki jing bam ki ba upha kane ka perthai hendrai ublai utip yangi haswa ba un sathau yangi slajung le perther utip
kanu kalenti ka bangin jet kanu kalenti ka bangin yat hakan ka parthei kumta ngakarpat ya phi ki badan kan ni ka jingmut ban panhap ban penduk khun ni ban panjalan ni ban khatang khan dia jing bam ki ba upha kan ni ka parthei hnrai ublai u utip yangi haswa ba un sathau yangi slaju mena parthei utip kanu kalenti ka bangin jet kanu kalenti ka bangin yat hakan ni ka parthei kumta ngakarpat ya phi ki badan kan ni ka jingmut ban panhap ban penduk khun ni ban panjalan ni ban khatang khan dia ngut ki khun baphin ya khashibun na ka banta jongi baphin pandap lem na banta jongi ki badan khun tang iwe khnang baka ribat ka jat benreu kan shit kan shingan bat ba kan ni ka kantin kan lang wer de pei jong ki reu tamen kan ne bat kan sa nama rada don khun tang lai ngut sangut iwe kalung wer de pei kanam don namar tang kan ne pro kelas athi ba un thia no marwai handrai haba kha khon bon kalung wer de pei kas ai bat ki khana tang man barim ro kidang yaisa ado manta te tang kini kinten ki bakhan dian ki banga ko bane sher lang hapdeng jong phi manta namar bangas ngodon kama bane thu hapdeng jong phi bat bakan long ru kan nuksa na menta jonga banga ngalong kumni kumanga long menta baki e borok ki banga yu i da ki khmat do kilong lip rong lut barok kinam pharnai kinom phu nom phing ha khmat jonga namar ngadon khun tang uwei ngakwa ban kha shibun ki khun bakin long kin sipai ya da ya kari bat ka chat pen reu jongi te tang kini kintin bakhan diat khoblai shibun